Jak sendet u presiden napo kari Syria tip syai ulet pedri yorong sendon ka kenhun rebels hapo ki benda jongkan nomba Damaskus hato kini kisnem kidai kidak jongka jingsdang jongka jingkut no kaperthei ngai hangi iwe pa iwe ban yapuson halor kani kamat jinglong jingman hakini kisnem bat kisi pamenta idon shu ka jingkermen ya ka perthei paro kawe banong bas sashi sinpat kiri ka perthei kindon bek tang hapo ka shongsuk shongsan namar ki kamba pau ki batai khamshai ya kita baro balaja hakini kisnem lakalong hapo kari jongi ne hakewe pat kiri jong ka perthei khamtam kidak kiba khampau shna kalong ka jingsha pen klem no ka sarkar jongkari Bangladesh balayalam daka Sheikh Hasina kabala perre iyak bamenta shapo kari India jongi kabadai kawe na kiseng bat ki parti bala sanchar slemha hapo jongkari Bangladesh baro kawe hakaba klempoi perkat lasu sha pthat juborno yakabor jongka bat ki babun ki nongyalam hapo jongka Sheikh Hasina menta ki lasha kemno langi pai shapo kari Ukraine ru dei kawe na kidak kaba ila shu ban pedang tang daki kmat breu jongi namar ka jingteng jong Putin ban pha bom daki kunhun sipai chu ya kari Ukraine kumjuru de shapo kari Israel kaba ki sipai kari Israel kidang yai peteng hadu menta ban yakhun bat pendu jajno sendon ya ka kunhun leno Hamas haki benta jongka Gaza Strip hadin ka jingsange ya siat no bat ka kunhun leno Hezbollah haki benta jongkari Lebanon Henry kini ki baro kimsyam lakut tangkat ni hakaba ka kunhun rebels melalam kmat daka Islamis nadu mensyam tayo kala beteng biang ya ka jingle hart ma jongka ya kabor sanchar sipai jong Bashar al-Assad kabala ne shitayo hadu menta kasi hapo kari Syria hi baro kawe kajing sanchar jong kayeng kasem jong Bashar al-Assad ya kari Syria hi baro kawe kala ne arpus haus nem tam tat hadu baki paiba kari Syria kila peteng ya katma poyeng kabala ne hadu khatlais nem tam hadu menta namar kajing bom donshu kajing shanya kipai ba ya ka jing sanchar jong Azad kidak kishin ki paushai menta bakabor sanchar jong Bashar al-Assad kala ban kuno sndon ya ka ba menta ban sanchar ya kari Syria namar wat ki sipai kari jong kim simlala ban kikle ban yada ya ki jinglek to riale jong kate ka kanhon rebels hakaba katkum kidak bat ki video balaring hi dakite ki kanhon rebels kila pen isndon baya kabamta kila yo kalat bandrung hakan nongba bak kongsan jongkri Syria kata hapo kan nongba Damaskus kabadai ka jaka trekam bak kongsan jong presiden al-Assad bat kaba khamsngo thanda kalong badon napo ki kenhun sipai jong katai kari kim simlayale percasyu ya kabor ka kenhun rebels hendrei kila shu ailat bait dakabosoki yaki ban yorung shapo ki benta jungkin nongba kari Syria kani kalanang pau shu iya ka jing bom don shu ka jing shanya hakabor ka jingelam jung al-Assad watna kaliang ki bor shipairu haba persang ban wat jing te plau Bashar al-Assad udon shei ya ka bamanta hanrei shimlala shu ban yo jing te namar haka office trikam chu shimla don shu nadu menin kamit haswa baki kenhun rebels kin yorum syaki kaput kanong ba Damaskus haba persang banti bnya shushu la tharai ba Bashar al-Assad bat kayeng kasem chung kila phetkrat no syaki wei pat kiri jongka perthei namar ka aeroplane kaba ujupanon kam hakaba leching lech syaki wei pat ki benta jong kiri ka perthei kam simla donshu haki benta balajuk peniang yaka lada jia bau Bashar al-Assad ula phetkrat no senon shisha napo kari Syria
lafso thu shai baka jingele iya ka bamanta kansa kham thanda no namar ka kanhon rebels kansalong ka weipat kaban pej batban sanchar ya kari sairia hi baro kawe hanrei ke kaban sami nang ne shakmat ngin sanang yai penmi shushu ya ki jingtip halor ka jingja hapo ki benta chung katei kari sairia